Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Senior Superintendent of Police East Khasi Hills, Dr. MG Rakhavendra Kumar, IPS, lembag kerwa khubor bola pelat pajba, mentaka janmit ke arpoetrik uluber arjar apulai. Uliathu bagi polit dang twet ya ke beriu ke badung ya sacharia sautiang hajan hotel Pegasus. USP uliathu badin melayo ya ke ijahar na kong prinsi sautiang la register kes ya ke ni jingjia Sadar Police Station. Katkum ke kerwa ki polit kilethu bakat kandai terik ulber arjar apulai hakapon rius teng menstep. Kilayo jingtip na civil hospital Shillong bodon way beriu bisa dung teri. Bat kamadin baki lum jingtip kilayo jingtip ba utau beriu de sacharia sautiang ubenak snong mau tari merdon sning. Bat laong busa dung kandai lat haki lain ni sangut ki beriu ki bom itu. Namar bala jur pelat ke jing mesau la pikit no ai usas nigrims. Kanmen jeng ke kong prinsi sautiang kala ujor ijahar Sadar Police Station haka arpho torik uluber ajar pulai bat ki purik la register kes ikani jingjia. Perwa ka ong namar ba ke jing batai jong sacharia haka kandai tarik kamla syai bha kumta kila tokit benia bantip ya ke jing sisa. Kumta katkum ke jing tokit ke kerwa kala ong bah kamit ke pratarik ulber ajar pulai haka por kandai sau pesan. Usacharia lawan pan jingrap na kowe kali private kabdon samut ki beriu. Bola pan jingrap iki da bakam baka skuti jung ke accident mau prem. Ndai bola poi mau prem ulai tu hok hakita ki beriu busak dung bad ukar pat begin lej bu lem sejak asa jung samau sebut. Kumta kila lej bu ya samau sebut bad la poi hak por khat ar siteng kabla ha baka khat kandai tarik uluber. Bad kila IT haki bahaying asem jung hakapor laisan pokondai menstep ki bahaying la phone ya ka 108 ban kerpat ban bu sa civil hospital Shillong bagla poi hospital hakapor sunsteng menstep haga janmi jong ka arflaitrik ulber arjar arflaipat ka kerwo klaong busacharia dia thu akipulit bulsha dong hakawe kenthei hajan Pegasus hotel bad ulaong ba ula ban itu ya kata kabriu badung ya u hendai hadu menta kipulit kilaong bigidang twet ya kata kabriu. Kajing syadung jong u da katari kala adai hadu uklong senam. Te hang ni ha po sibil la ra ya u ki mla syu tang ban sumar ki pha bek no chani krim. Te hang ni hani krim ki ong lada kani ka senam teli ka badon hang ni uklong senam jong u ki mut ba lada kam khuj kin puj. Namar ba lajur ke jeng mansau. Te rei don bok ba kem sya puj namar ba la syu le da uni u jeri bantan ya ketugas senam jong u na kerung te menta kala kham bahai hi kendia te dan kam tang ban sumar bahai u mangi tegi bayi ngira songsi jur ken songsi hadu kata-kata namar ba karukom tingle kala dai ba mut bandung yap sendon ya u kala dai kata-kata ri hadu uklong senam ula among katu mengila pej hak po ka skyning hang ni tengi songsi ken la daya perlu ada baniap hi suong ba ublei udang sumar ya u de namta kan ni ngi kum gi bahayeng ni persya ajur ya kini kiri bomman de la kumnu ka sorkar la da kam le ai ki paj ba jak benri jongi ting hap ban le ai namta kini thu syu ba ya buon kliami buon ki bri de ki jing itu kot khamat jong u tetang kita ki songut namar ba keliakan roy hang tu te la ya bun ongam itu syu nam ta ni ka jing jia jong u kala don pa ka daw ar banai man shua bat kini ki perlok jong u bat ki tu ki bayalek yawan bat u te bat kini kita khari basa ang tua themator ki basong ha ki surop te ya kandu ha tugas ni te ma uru umpai berkhat bakil kan roy kalia sholang kalia jerong ketilang hi mauru te rei hadien pan kadau adai nakabanta kita ki perlok jong u te mau yarap lang kenya ki da ka jeng yarap jong u pade la sya pen men saw yo u da ta ka ba kani ka lok jong ta u lok jong ka u ba
ya syok bat uni ba penan sau ya te kadai kalok ajong tahi la ring ya cakandong ladung da katari na katuka syadem jong te kat ba ma pan bana ai itu syu ki breu balaya bun breu hang tu te tang kum tahi namar ba kadau kalong na kabenta jong kita kalok jong ura kadai gerak hari te mentaro uong ngai itu lut kita ki perlok kita ki breu ba dia ta kalok jong ka ba syadung haka ka dia mengi sajan damiet kum tu kendai citeng ai yang hang tu ha PB hang tu hajan jong ka assembly hang tu te haka porba kiyakit makiru mauru asukil laki wa ta kali tambah kata kali te kadai hi ka jong ki perlok jong hi ka jeng ya syo te uong yang akum tu kendai citeng ai te kata ka jeng ya mensau ka jeng ya ta te long mangiru ngintib ha hi re ya kata te kitu kilok jong bedai kilekit ya hang ta apo jakasa kubalai baji kuntu on dalam mensau mauru uong kumni uladep ong yaki ba ngasa dung tari te ki bedai ki ong ba mensau te ki kim tip kita ki perlok ba kim yo I ba sa dung ya kata ka kan thei te la su yakit no ya bedai hang ta jakasa jong ki dei ki perlok jong hi ki ble don daw lang baro don lang iman ka don ka ai ka ba nimla ban tip uong kum ta ki dei perlok telong perlok kali don lang hi namar balai itu dur ya mo kita ki breu ki ba don hang tu kila don daw lupa kila sim kabu ya bedai ki ngam tip ben ya kata te don ngam la ban batai ngacu kat kum gejeng ya thu jong te ki don daw maki te umpat la ban ya thu ba man ta mulai nong lum te don ka men sa ju lek sa hi ya kata te ngim la ban len namar ba unda lek chai chnong kalok chai wan chwa hi jing ka tu ka men chai lek ra bai bela kum tu bisa si yang kalok ikon te ka jeng sa jong te ka dei basa bela bek bat kitu ki para ki ba trelang samok sebut hoy kita takim dei ki bi trelang ki dei tang ki perlok ki perlok kita ro uong yang ki basa samau lain te na senrang argon te ngaro ngasu kerpat namar kat kum kani ke jeng dia uni kun jongi tingilong song si jur mo ba kum kani nang ni sakmat kam dei su kan banja te don kam ban ya sim kialem kum ki para jaj ben riu ki jongi namar ki dei ki briu ki kun ki jongi ki kandu kum kini ki kam bat ki wei ki jaj ben riu te ngi don kam ban don ka jingkit li lem mo banang ni sakmat kam dei su ba kan dia ya no ngakan tu ya kan di sorkar ba kadai ban le nam ta kan ni ke motor ba ki don kam ban sim kia bat kadai ru ba kin weng lo ki sendon ken kat kan ni ki jing dia ka jing ka sem ga jongi tengi song si mo namar balai ki la sim kabu da ki wei pat ki jaj ben riu ya la ki jong ki briu ki jongi ma ki kim dei ki trai snong jong ki ngi dei ki trai snong hin ka sorkar ka dan hok bakan le bakan le si sendon nanta lada kadang yai beteng kum kini te long ngiru ngim song tenat tengah kerpat ya kiba ya ka sorkar ka badai ban le keloy ya kan ni namar ngiru ngi song si jur kum kan ni la jap ubriu la dai ban yap dei tang jing senai blei dang lai im te ka sorkar kan hab ban le keloy menta ngim kem dei kam dan hok su bakan dang le jai ya kan ni ka kam nang mi kisngi kan nang wan ki wei kisngi ngiyo snyo ki jing banai ki bas snyo ki ba chat khay ya ka jaj ben riu ke jongi te kumno ngin sya ba ngin le ben ya kini ki bre ni long ki trai snong jong kan ni ka ri ke jongi da ki wei pat ki jaj ben riu kin wan le don bor ni don ka hok bandawa ya ka sorkar ba ka dei ban le kloy ya kan ni